Ki artli ki kali berkentup ya kali jong additional judge pat jong ka magistrate ke district council mentah ka sengi kila Julor hadian bau dieng ubadan hakmat jong ka ying bisar ula khyllem no nak daw jong ka jing kawat ka lyer. Kat kom ka jing thu jong ki brio ki bapen khot no nak te ka jing sa ban dieng ki artli ki kali ule thu bau teu dieng ubala khyllem udai ubala pot chiteng. Hakate ke jingja kakali kepada jong uba mertan ubari additional judge additional district council court kepada new number ML05X Hendriu not kendai lai kala pat kayit kepada dien kat bakali jong kakong LWP ra kepada ke magistrate first class jong ka subordinate district council court kepada new number ML05U not arnyo kala Julor hagi benta bahakmat jong kayit. Nakaliang kita ki arngot kila pentep Shillong Mail police station halor kata ke jingja bakala jia hakapor si beje not paiski namar ke jingjur palat kal air kabel penlong yau tu dieng ban khyllem haki kali ki bau ki penyeng hakmat jong ka building jong ka court bat baro artli ki kali kila Julor. Nggak diam ya? Bang.